mentak sni na kalian kejongi ngila ya perkat sani bah ha khabdi bat ka jing dawa jong ka jelahi barawi na sarkar India ban penrikam no ya ka ILP bat kumju ru na u lap ka jela ban aino ya ka muhor ha khaba ka MRC amendment bill kan long no ka anyung mukura ti da khawi ka jingmut bat da khawi ka sur ngila ya kun ba nginang penrehem susu ya ka jingeki ban dawa ya ka LP bat kumju ru ban dawa ya ka MRC amendment bill ti kumba pitip ba haka khat khandai tarik ka ILP resolution kan dap sisnan the ti hajing sha kaladi bandi ka sngi jong hajing le kamen yangi ka jamru nomor kadi ka resolution jong kajing dawa pentrikam LP andai ka basungsi kalong panban ba kahab bandi panban kasngi jong kajing penrem ya kajing sengap menti jong sarkar India baga dap senem kajing sengap menti jong sarkar India ya kajing dawa LP jongi ti lakhat khandai tarik lada jia ba sarkar India kampan ai ya ka LP ngin penlong ya kajing yakhi ka jongi ban penpau bangin persya ya kajing menti jong sarkar India ya kajing dap sisnem jong kajing menti jong sarkar India ha beri bat kamat jong LP tingi layarai bah ka khandai tarik kan don ka jingeki ha kaleng jong ki district bat ki civil sub divisional headquarters but ya kani ka jingeki ngila ngin IT bat ha ka jing stat jong kini ki district ki jongi kumno ki jingeki yu ki ba ngin ki jingeki yu ki ba kin jet la ne ki ba kin rai da makai hi rigi habandon hi ki mark of protest ban ha ka khat khandai tarik kata ni wei ka ba arpat kumbangi om na kapor sa kapor ba ni don kam ya ka ban ai mersim ni don kam ya ka ban kersiu thia ya ki parari ki jongi hakaleng hakum kani ka por ka bomta ti ha ka lai pho tarik jong panai December ka badi ka sngi jong u khla kawat jong ka jem ru go jongi ki ang ba ngila rai bakan ngin penlong da ki evening rally ki torch rally ya ka bangin ra ki dong musa kum kadak bangi aiman sim kum gadak bangi kentu ban pen khiim ban pen khilung biang ya kaman sim ya kun ya kaman sim ya le ka jong ka jap ru jongi ban dawa na ka sarkar India bakadi ban aino ya ka LP bat kumju ru yo governor bo un soino ya ka muhor ti mentakas ngi la rai ya atli ki jingaki la khat khandai tarik kumang ong kandi ka jing penrem ka jongi ya ka jing menti jong ka sarkar India bat haka lai potrik jong panai December pan kandi ka rally janmen ka ban ai mensim iki khun kali ha kaleng ba ngi de ban ki imbiang ya ka mensim ya khun ya ka mensim ya le ban pen e daw ban pen e ringiu ya ka ri ba ka jam ru go jong hi ba ka mensim jong kiang no ba kan rung hangi bangin ya khun bangin ya le nam ta ka daw ba jong hari ba ka jam ru kham tap ya ka LP ba de ka maras amendment bill kita gidi ki rai bangila ya rai betasi da pipe ki la paswa ya ka LP resolution khat khanai tarik December ke MRC amendment bill kadang wan tang hu banai mas dum bakla house ne marja or ho ti ki dei ka wei ke diga bill ka ba sarkar mekhlehi ka pas ka wei ke diga resolution ka ba baro ki MLA jong ka chela ki da ka wei ka sur da ka wei ka jingmut ki rai lang ti ngam tharai bakan dan kata ka jinglong febor kawai ya kawai henry nakali jungi la kranchai ba kadi ka kamram jong ulat jong ka jala ban ay ya ka muhor ya ke MRC amendment bill bat kadi kamram jong sarkar India ban pentrikam ya ka LP ha ka jala ka jungi pi hopo jong ka komso kumba pi yoi ni labun kisen di haman ki distrik ru ngilabu ya ki district coordination program committee di ngin hot ka instruction ngin ai tin ringin i pat ha jing start jong ki nongalam jong district ya kaban sim ya tu ki rai nomor kat kum jing ya hap jong tu ka jaka ti le sikin sadon ru ki jaka ki ba ki nom perlong apo district wa headquarter kin perlong ha ki wei pat ki jaka pi ka jingmut ka long bangi kwa ban pen i ba kan ni jing ki kan spread barak wi ke jela kanum daythan
bahkan nek tang si jaka hot kila don katu kan gi jemut dari kemangi ong ba kabahangin IT ba ki district program commission committee ya kaban sim yang arai